Khublei phi baroh shisien pat. Mo. Balei teng teng nga samrkhie. Teng teng nga bitar, teng teng nga dom. Namar balei mynne ruh nga la sariat tu nga shu lait ruh nga samrkhie ruh leh. Nga samrkhie. Ki don ba ïohi ïa nga ki kylli. Ong balei ba dep. Nga set ïa sngewthuh. Nga kynmaw leh kato ka video leh ba pyni ïa Facebook leh ba ong beit ka ong kato ka samla phareng. Oh, ka figure ruh ba tough, body ruh ba tip top. Ka ong kumne. Long naduh ka dur ka dar ka met ka long rynïeng rynïot ka tip top ka jingbiang mo. Ka ong kumne. Lada phin ïathuh bad nga em. Lane phi kwah ban ïathuh bad nga em. Lane phin ïathuh bad nga. Te nga kwah beit ban phi phin leh BF. Ka mut ba phi phin leh blue film beit lane ban ring video beit por ba phi leh phi kam mo. Ïa ka. Te nga shu ong ni ka kynthei phareng. Ka shlur bha, ka stad bha. Namar balei u shynrang ruh u sngewtynnat ban leh kumta namar lada ka kynthei ka long kaba kumta em. U shynrang ruh u enjoy u sngewbha te. Te nga ka pynpyrkhat ïa nga kein nga u samrkhie kein. Tang ba kynthei jong ngi em kynthei Khristan hangne jylla jong ngi. Ak hok, ak lui lui, ak shida. Bunsien duh tnga ruh leh. Duh tnga. Namar balei? Ni ana haba ïa la, ïa ak ti phadar, pastor ba ïa lap ni. Ni ak lui lui ni tap tu mut kri, tu. Ym don ba kylli ïa ki, ym don wi namar balei? Ba i la shida than, i la lui lui than, lane i la sngew hok than, i la kit balang than. Alas ni i sah bthuh marwei ym don mano mano kylli ïa ki. Sngewthuh. Te dei na kata ka daw, kane ka jingpynjot jong ki phadar bad ki pastor ïa ki kynthei jong ngi, ym dei tang ïa ki kynthei bad ïa ki shynrang. Lada kim lah ïa ki shynrang ki pynjot ïa ki kynthei, lada kim lah ïa ki kynthei ki pynjot ïa ki shynrang. Sngewthuh, kata ka dei ka taktik jong kine ki nongïalam balang Khristan hangne ka jylla jong ngi. Te ha ka juk mynshuwa bym pat don balang Khristan, lada ki ïalang samla ki leit pan beit na ïing. Sngewthuh, ha kane ka juk balang Khristan mynta ki khynnah kynthei ne shynrang ki ïaid rieh, ki ïaid rieh beit mynta mo. Ka rta ym pat dei por ruh ki ïaid rieh, ki bam rieh, ki leh thok leh shukor. Namar balei ki ïaid rieh, ki leh thok leh shukor, namar balei? Ba kane hi ka dei ka jinghikai jong ki balang Khristan, ka mut shu leit jingïaseng tang sngi Sunday, sa leit phla phadar. Tang ka mut phi la ïoh jingmap. Dei na kata ka daw nga sa bitar ïa kine ki phadar ki pastor namar ba ka dei kumta. Te hynrei kim tip hi ruh ïa ka aiñ bad kine ki phadar ki pastor bunsien ki plan beit tang kumno ban ïoh myntoi ïa lade. Kim don ka jingshemphang ïa ka aiñ bad kim don ka jingsngewthuh ïa ka aiñ bad kim hikai hi ruh katkum ka Baibl bad kim treh hi ruh ban hikai ïa ka Baibl. Hynrei ki pyrkhat beit tang kumno ban pynsngewbha ïa kito ki longkmie, ïa kito ki kynthei, lane ïa kito kiba wan jingïaseng bha. Ha, ki ïaroh ïa ki, ki pynsngewbha ïa ki khnang ba kin dup myntoi ïa lade. Sngewthuh. Nga pat de nga ïohi ïa kane. Ta ka daw em, nga ïohi ïa kane. Mo ka jingleh jingkam jong ki. Ta ka daw nga sa shrai nga sa peit ïa ki. Te don ino ino i phadar ba nud ban ïa debate bad Bah Lyngdoh Tdong. Nga dei Katholik. Don mano mano ki phadar na ki jaitbynriew Khasi ban ïa debate bad Bah Lyngdoh Tdong. Kane ka mut nga explain mo, nga pynshai mynta ka miet. Nga kwah ban ïa debate bad kino kino ki phadar na ka balang Katholik ban ïa debate bad nga. Sngewthuh. Ngam treh beiñ shuh ïa ki phadar ne pastor, tang ba ngan beiñ beit ïa ki balang Katholik. Mano ba nud na ka balang Katholik ban ïatai nia bad u Bah Lyngdoh Tdong, namar balei nga dei u khun jong ka balang Khristan Katholik. Hynrei nga dei ruh u khun jong balang Khristan Presbyterian. Namar i pa bad i mei jong nga ki ïathoh nyngkong balang Presbyterian. Hadien ka jingleh sbun jong ki balang Katholik, i pa i phai sha balang Katholik. Te i mei ruh i phai sha balang Katholik. Te bad balang Presbyterian bad balang Katholik. Tang ba nga nga kwah ban ong kumne. Mano na pdeng jong ki phadar jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ne jaitbynriew Khasi ban ïa debate bad ban ïa tainia bad nga uba dang doh tdong uba dei na ka balang Katholik, khnang ba ka pyrthei kaba shai, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kaba shai, khnang ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba shai, khnang ba ka jaitbynriew kaba shai. Nga nga kyrpad ïa phi baroh kiba dei ki phadar jong balang Katholik, phi dei ban pynshai ïa nga bad phi dei ban ïa debate bad nga. Nga kwah ïa kata, nga kwah tang ïa kata. Ym donkam re kaei kaei ruh, nga kwah ban ïa debate bad phi ki phadar jong ka balang Katholik. Pynkhreh beit ka madan tang katta la biang. Nga ngam don ei ei, lada nga rem ma nga, phasi ïa nga, pynïap ïa nga, sat la phna ïa nga, ym lei lei. Tang ba nga kwah tang ïa kata. Tang ba lada nga nga buh jingkylli ïa phi, phi dei ban jubab ïa nga. Nga kwah tang ïa kata. Tang ba ïa kito ki pastor pat de kiba dei jong ka tnga jong nga, ha, jong ka tnga jong nga, ka lok jong nga, ka kmie ki khun jong nga, me sha ruh me dei ban ai jingpynshai ïa nga. Balei ba nga hap ban shem por ban hikai ïa ka tnga jong nga haduh 14 snem? Sngewthuh, me dei ban lah ban pynshai ïa nga. Nalor ka jingleh jong une u J Synrem mo, uba ong ba kynnoh phadar pastor ei. Nga ïa uto khynnah ïeit kait ngam kheiñ briew. Tang ba nga nga ong beit ïa me ki phadar bad ki pastor, me dei ban ïa debate bad nga hapoh social media. Nga nga kwah ïa kata. Nga kwah ïa kata, ngam treh ban tim sih namar ki bun kiba sngewsih. Ngam treh ban tim sih nangne shakhmat. Tang ba me ki phadar bad me ki pastor, wat ju ak hijra, wat ju ak kynthei, wat ju ong re pha, ngam lah ban ong ïa me pha. Sngewthuh, ngam lah ban ong me ïa me pha. Namar me me dei me. Me me dei me. Sngewthuh, me dei u phadar, me dei u pastor. Tang ba tang ha kyntien ba ngi kynnoh phadar pastor hane ba ngi kheiñ beit ba ki dei ki hijra lane ki dei kynthei. Hynrei ngam kheiñ hijra, ngam kheiñ kynthei. Hynrei nga nga ong ïa me u phadar bad ïa me u pastor, me dei ban pynshai te balei me phok phrok bad balei ba me me ong ba me me dei u lyngdoh ïa kine ki pastor. Me long lyngdoh ha ka jait ka kur jong no, bad mano ba pynkup burom ha ka jaitbynriew jong ngi, bad mano na ka jaitbynriew, na ka jait ka khong jong ngi la jied ïa me ban long uta u lyngdoh jong ka jaitbynriew jong ngi. Me me dei u pastor ha ka dustur jong ki nongwei, ym dei ha ka jaitbynriew jong ngi. Me me dei u phadar, ym dei ba me long lyngdoh ha ka jaitbynriew jong ngi, me dei phadar ha ka dustur jong ki nongwei. Sngewthuh, nga nga kwah ïa me ba men pynshai tang halor jong kata. Me me dei u phadar ne u pastor, pynkhreh beit ka lympung, nga kwah ïa ka jingshai tang ïa kata. Mano ba pynkup burom na ka kur ka jait jong no bad na ka dustur jong no ha ka jaitbynriew jong ngi, me dei pynshai tang ïa kata. Nga nga kwah ïa kata. Na ki 12 Dolloi ne 12 jait ne 12 dustur ne 12 khriam ne 12 state ne 12 nalong ïa nga ngam tip, tang ba tang kawei ngan shu ong ïa phi. Ha ka dustur bad ka jaitbynriew jong ngi, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u dei u paid Khasi Baïar, tang ba ngi ngi ong kumne, tang uta u jaitbynriew Hynñiewtrep paka, bad tang uta u jaitbynriew Israel paka, lane tang uta u jaitbynriew uba long trai long kynrad ïa kata ka jaka, tang uta u don hok. Te nga nga kwah ban kylli kane, mano bad mano ba ai jingbit ïa me ban long lyngdoh, ïa me u phadar bad u pastor ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep? Nga kwah ban tip tang ïa kata. Sngewthuh. Nga kwah ban tip tang ïa kata. Ai answer ïa nga uba dang doh tdong. Ha kano kano ka khyllipmat ngin ïa base beit katkum ki jingthoh. Mano bad mano ba ai jingbit ïa me ban long pastor ne ban long phadar ha kane ka jaitbynriew jong ngi? Sngewthuh. Kane ka dei kaei kaba nga buh jingkylli. Ïa kine khynnah kait i ba wit ïa nga, nga ngam kheiñ. Ïa kine ngan jung da kum jung, ngan ong ïa phi ngan phah dih da kum jung. Sto. Tang ba nga donkam beit tang ïa me ki phadar bad ki pastor. Ba me dei ban pynshai ïa nga te. Sto, me dei ban pynshai ïa nga. Ïa kine khynnah kait ki hana mynner un wad ïa nga. Je synrem ni long ïa nga ngam tip. Tang ba nga, nga donkam beit tang ïa phi ki phadar bad ki pastor. Ai jingshai ïa nga. Mano ba phah ïa phi ban leh ïa kane ka kam? Bad mano ba ai bor ïa phi ban leh ïa kane ka kam? Hato la mynjur ïa kata ka jingleh ka jingkam jong phi hangne ha ka jylla jong ngi, ha ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep, da kita ki Khasi State baroh 30 tylli ne don mano mano ba khlem shym la mynjur lang baroh ba phi leh ïa kane ka kam? Tang kata nga kwah jingtip ïa kata. Sto. Shuwa ba ngan ïaid sha ka aiñ, shuwa ba ngan thep shapoh jel ïa phi ki phadar ki pastor, da sngewthuh bha ïa kata. Nga buh jingkylli, ngam kwah ban pynshitom ïano ïano ki khun ka Bri Hynñiewtrep la jong. Lada phi kylla kaba mut lane phi sngewthuh, ngan pyllait ïa phi. Hynrei lada phi pyneh lane phi saiksan lane phi sngewheh lane sngewbaheh lane phi sngewmong lane phi sngewkhraw lane phi sngewtip aiñ, wat ju wan pan map ïa nga hadien liah. Nga ngan thep ïa poh jel tader. Ngan thep ïa poh jel tader. Namar phi baroh kiba ak riewblei ha ka jylla jong ngi, phi dei tang ki nongthok nongshukor bad ki nongpynjot ïa la ka jaitbynriew la jong. Tang kane kawei, nga kyrpad ïa phi ki phadar pastor, wat ju ak hok kren hok mynta nangne shakhmat. Lada ym dei kumta, ngan phah teh mynta, mynta ka miet ngan phah teh noh ïa phi. Ngan phah teh noh lada phi kop, lada phi challenge ïa nga. Lada phi challenge ïa nga Bahdeng Trong mynta, mynta ngan phah teh noh. Ngan phah teh noh na ïing leh. Ai kyrteng ïa nga. Lada phi nud bad phin ong beit ba wan phah teh na ïing. Phi ki phadar pastor, lada phi nud ban ong haduh katta ruh, wan phah teh na ïing lada me me nud ne. Ngan phah teh, ai kyrteng ïa nga. Sto. Kane ka jingpynshai jong nga ïa phi ki phadar ki pastor. Ïa kine ki khynnah kait kiba comments na kadiang na kamon ngam sngap. Hynrei ïa phi ki phadar pastor, ai answer ïa nga mynta mynta. Kane ka dei ka jingbuh jingkylli ïa nga ïa phi ki phadar ki pastor. Ai jubab. Ngam donkam ban ïa shun, ïa buh shun ïa kine ki khynnah kait ne ki ha shnong ha thaw ïano ïano, tang ba ka answer ka long beit ïa phi ki phadar ki pastor. Balei phi pynjot ïa ka jaitbynriew jong nga? Kane ka dei ka jingkylli ba nga buh ïa phi. Sto. Ka dei kane ka answer jong kaba nga kwah.